Hatra Bangan Yoim Bambilaya Ya Rab Yana Atra Habangi pai shikadiang Habangi pai shikaman Habangi pai shane shate ke jingrap kan wan nang no ke jingrap kawan na uta utrai bo ulang ublai jonga ublai jongpi une ulang ubakaloi uba jinsur ke jing isnai bat nelong badap de ke jing it ulang ubakaloi ban yarap yanga lem yepi ngitip bat ingai scam une ulang ubakrau badan bor ubala ban yarap yanga lem yepi une ude uta utrai jingi bo ulang Jesus Christ ngedegi kun jong belai in ai ka buram ke jingro sho belai baro une belai jingi long badai hok ban yo ka buram bat ke jingra bat ngi ai ku belai ep jong ne ka por baro kini ki kun jong belai bat ep bar away puway ubangit how Jesus Christ way puway bakelong ikun ke jong belai dega jing it ngi ai ku belai ep haga kerteng ke batiang ke baim ke badan bor ke jong try jingi ba ulang Jesus Christ kene ke por ke ba menta ye ka bangin ya poi chi ke benta ban ya skor ye ka ketin jong belai ba ingin yo sngyo ye ka ketin jong belai kene ke ketin ke jong belai kalong ba pensyai ke jingmut jing perkhat junga jong pi bat ki ba pli ki khmat jonga ka jonga ka jong pi bat ki ba pli ki skor jangi bat ke ba ai ngi ke jing sngau thu kumno bangin em kumno bangin yai ha ka jing dei ba kamon ka jong belai kumno ngin yai ngin em ha ka ta ka jing em pen sngau bahai belai ni ai ngo yo try bangi yo ne ka ktien ka jong belai ni yo ke ne ka longkum ka ksiar ka rupa ka junga jungpi ka dei ke ne ka ktien ka jong belai ka benta ne ka ktien ka jong belai ka bangin ya puson lang bat ye ka bangin ya perkhat lang jong kene ke por ke ba menta katanga kwa ban penyeng hene ke por naka chiti ke baar jong Paul apostol syaki nong korin chilo nong de khot ke ba khat ar so chi sien ke chiti baar Paul apostol syaki nong korin chilo nong de khot ke ba khat ar ki kintin ki boong kumnes ngap namar ke jingkmen jongi kalong kaneken ka jingpla ka jingitip lam jongi ha ka jingkhoj bat ha ka basmur baroblai om ka jing stok ka bakan jado hanroi ha ka jing ai ublai ni penyaj yelade ha ka perthai bat khambun e shapi sngap kini ki kintin kini ki kitin ia ka bau belai ula persat mensim kini ki kitin kadai yang ayefi kene ke por ni shim halade bakilong ki ba kordor haduk kata-kata sngap kini kintin ke baong kumne namar ke jingkemen jongi kalong keneken upol apostol jong ubelai ulang usyakri jong jisu ulang uta uba pembenar jaga kubor ka jingpen em ka jong belai haki jat ben riu baro uang kumne sngap namar ka jingkemen jengi bakalong bakumne ken bakalong kaneken upol ong namar ka jingkemen ga jonga kada ka jingkemen ga jonga bakalong kadai kan neken wong ngakemen bat ngasyat kemen kabanga sngau kemen namar ngatip une ublai jonga ublai bakrau ublai jonga ublai badanbor ubala ban map bat ubala map e kajing parat jonga bat ubala map e ki pop jonga kat ki pop
ki jonga ki bangala leh wang kat ki jing krau ka jing palat jonga here uni utrai jing Jesu uni ubelai jing Jesu ubelai ba don bor ubelai long ba krau bor ulang ubelai ba dak de jing isnai bat ulang ba kloi ban map de jing palat ki jonga u kloi kum ju ban map de ki pop jonga nga kemen bat nga shat kemen bat namar ba nga kemen nga shat kemen namar ba nga layo kata ka jing map na ubelai keneken ka ba nga kemen hadu kata wa kene kalong ke jing kemen ke bakrau yo shekri jong utrai hanga happy hangi baro lang wei po wei baro ngi rekum jo ke jing kemen ke jonga ke jing kemen ke jong pi ke jing kemen ke jongi kalong genamar bangi tip baut no blay jongi Emmanuel ulong lembatnya ulong lembat pi ulong lembat ni ka jing long lembat ublai lembat ni ka jing don rengkat jong blai bagangat bat nga bat fi ka jing don rengkat jong blai ka jing em jong pi namar ni snyo thu ngeru baro ni long ki bapa bat ni snyo thu ni baro ni long ki breu bun sin hi ka long ba ka jing em jengi ka pen snyo si yo blai bat ke badap tang de ka jing duna bat ke badap tang kita ki jing rengkang bat badap tang de ka jing palat sudah henrengi aingu yo blai ni snyomo yo belai habau Jesu don rengkat lambat ni habau Jesu wat yang ni habau Jesu syam yang aye pi ni kala bemot ni snyaw ke kecin ke belai khot yang alam pi wong tu kala ke bemot na ki pop jong pi ni snyaw ni kala ke bemot na kini bat ngela kala ke bemot bat ngirungi kemen haba ngela kala ke bemot ni bat ngirungi kemen haba ngela syam yo Jesu ni kemen namar ni tipu Jesu ulama iki pop ki jonga ulama iki pop ki jong pi ulama iki pop ki jongi ula syim nyanga ula pensum pensai ula syim ye pi ula pensum pensai ye pi ngilong kum ni ke bangilong ni de ki khun ke basuspa ye jong blai ngilong ki khun ni ke belai tit in dekat dorba ngilong kita ki khun ki jom belai pilong ki khun ki jom belai ngilong kita ki bangai ni kemen namar ni shat kemen kau pai kau kawai ke bangi kemen kau wai kalau ke bangi shat kemen ni syam nyu Jesu bat ni yo Jesu bat ni tipu Jesu la map janga ulama pi kene kata ke rupa ke ksiar ke jenga ke jengpi ya ke bangi yo kata ke jing map na oblai upol usyekri jong trai wang namar ke jing kemen jingi kalong kene kenyong nga kemen bat nga shat kemen namar nga tip utrai ulama ya nga ngir kum cukum ki banget baro kum ki khun ki baik ge jok blai to ngin yes nyau hun halaka do not to ngin kemen halaka jong ka jing em to ngin yala kemen bat blai namar ngi tip ublai lama ya nge namar ngi tip ublai ulama ya nga ulama ye fi ngi tip ublai la pensum pensai ya nga lam mi fi bat menta pi along ki khun ki jong blai menta pi along kita ki khun ki basus pa ki jong blai menta pi long kita ki banget yo Jesu menta pi long kita ki nong pla yo Jesu menta pi long kita ki nong but ki jong Jesu menta ngin long kita ki nong but ki jong Jesu menta ngin long kita ki ban but bat kita ki ba but yo Jesu menta ngin ba ai ki pna ki jong try jong Jesus Christ upol wang namar ka jingkemen jing kalong keneken ngam snyaw le rain ban pla yau ta ubala map yang awang ngam snyaw le rain ban pla itu ba map yang bat nganom syateng ru yano ban pla itu ba map yang upol snyaw kordor hadu kata yo Jesu snyaw kordor yekene ke bau yono belai kata ke jing map snyaw kordor bat ka wanra ka donu juga ka jing slur ban snyaw slur ban pla ya uta ubala map yang nganam snyaw le ran ban pla ya uta ubala map yang nganam syapting ban pla ya uta ubala map yang ngade kun jong blai pi long ki kun jong blai ni long ki kun ki jong blai barong ki kun ki basus pa ki jong blai ni long kita
Gilong ki bangai way puway, pilong ginong buat ki jong Jisu, ngide ginong buat ki jong Jisu, Henry kaway kalong habang ngilalong ki kun jong blay, ki balay yo ka jingmap no blay, menta ka bangin snyaw tu ngilay yo ka jingmap no blay, Henry tu ngin pla, sya kita ki lok ki baik, Henry ki parlok ki baik, ki badang syate syakom, haki bor jeng ka pop, ki badang syate syakom, haki bor ka jing thala ka jing sniu ka ne ka pertai, ki badang syate syakom, ki bor jong ke jingdom ngin plai ki yo no Jisu ba ki ru kin yo ke jingmap no Jisu kum bau polong ngala yo ke jingmap no Jisu kum ma pi pila yo ke jingmap no Jisu kum bangi ngila yo ke jingmap no Jisu ba ki lok ki jor baror kum jo kin yo ke jingmap no Jisu namar ki pop ki jong breu iki pop jong ki breu om don ubala ban mam bat om don ubala ban kit kli ko lok baik kolok bihet like tang unikeng uta ude ujisu like tang unikeng uta ulang ublay junga jong pi ulang utrai jong ki met ki mensim ki junga jong pi ulang utrai jong ki gm jong pi une don bor ban map ki pop ki jong pi udan bor ban kit ro ye ki udan bor de kita parabo rukhot de jing e wang tuan hanga pi barok ki bathat ki bakia ke jingket kumu khot parabo tuan pi hajan ublay te ublay hajan ye pi ublay kumu blay khorong to kala bamut na ki pop ke jong pi bakai hima jong blay kan yo wan ka do anut ka jing em ka jong pi kata lala don na pedang jong pi kum jo ki paralok baro pi snyau thu e ladi pidang don haka jing syate syakom ki bor jong ka pop henrei ong ye pi ka wei nga kan tui pi ka wei ka long ba wan how Jisu wan da ka bakala ka bamot wan da ka bakala ka mot wan da ka do not ka batrang ka basliang ka batrang ka basliang ban yo kata ka jingmap na oblay lada pi wan dega donut janga jingkala ke bemot lada pi wan dega mensim janga jingkala bemot lada pi wan dega ba IT lada pi wan dega wan bread lot hoblay uneu Jisu long blay ba kordor u I ye pi ba un shem ye pi un ma be ki pop ke jing rengkang ke jing palat yang pi baro un sajen pun ko ye pi ba pin yo long ki kun ki jo ba pin yo long kita ki kun ki ba I ki jong pin long ki kun ki ba suspa ki jong blay pin long ki ba ngai yo Jisu pin long ki nong but ki jong Jisu pin long ki kun ki jong blay u blay u snyo ba ban ai ke hima ki jong o ha ki kun ki jong o pitip nam uno blay jungi usnyo bahaban ai ya kahima jungu haki kun ki jungu tengai kentu ye fi nga yu weri pi ko ki parlok ki lok baro lada pi I lada pi I la ka jong ka jingem lada pi I ki kam ki jong pi pidang ye le ka ba pun snyo si yo blay pidang ye im ka jingem ka pun mong yo blay pidang ye ai kelanti ka long ka ba rengkang yo blay pidang im ka jingem palat badap tang daga jing palat Henry hagan ke sngi ke bakenta nga ya weri pi bat ngai kan tuye fi to phai no shoblai kapor kala dei phai no shoblai pitip hi kalong ni wei pui baro kalat ka kabu ka don ye pi lada pi phai shoblai u Jisu pediang pi daga jing ik u Jisu pediang sngo bahai pi u blai umju kan tat ye noino u blai pediang sngo bah hare kan kapor mta kan tung ye weri pi wano Jisu pan map no ekipop jong pi how Jisu don bor ban map ifi u Jisu don bor ban pen khoi ifi u Jisu don bor ban pen em nye pi kum ju pin yo long ki khon ki basus pa jong blai pin yo long ki khon ki jong blai pin yo long kita ki nong but ki jong Jisu pin yo long ro kita ki khon ki ban yo long shisha ban ya don lembat ta utrai jenga jong piu Jesus Christ haka hima ga jong o te shem kene ka jinga slok e belingkot jong kene ka por u blay yo ban ker kui fi u blay yo ban ker kui ngi jong kene ka por ke bakenta te to ni ka por ngi duai na ka banta ga jong pi ladon ke ba IT kum ju hang no fi don bat dua ni jika syong jong pingin duai bau try ni lami pi sega jingkala ke bamot bat pin syam ye kata ka jingkala bamot ke ba shisha tuan ni ke por ni pendam jing duai try Jisu ni ai ngu imejong ke ni ke por ke ba kenta
Nyedap ke jing sniongu ime ablay. Nga aingu ime kenrat ye ko melamap ye ko try. Blay nginam sniau le ruan Jisu be ban play ime. Hake jat ben riban yalap ike gospel jomer kum jo. Haki breu baro namar ngi sniau tu try yelade. Ngi ma de jingker ku me. Ye ko melamap ye ko try Jisu. Ngi sniau kordor ngi ablay. Yalap e yarap lem ablay ni ki lok ki jor ki parlok baro ko try. Leki breu ne baro ko blay jonga. Isnelo nunu ko try. Umpat kala bemut ko try. Nunu beri umpat kala bemut ko try. Nunu beri dang syak syakom ki bor jeng ka pop. Try rap ye ki ablay kan rat Jisu. Isnei ki ablay jonga. Men keren men ktai ki ko try. Kin kala bemut ko try. Kin pai sheme Jisu be. Kin wadi ka khamat jome ko try. Kin yo ablay ke Jisu be bekora. Kata ka jingmap na me ko try. Ngangek ngatip ablay kan rat. Tang mameu Jisu tang meu blay. Ubalaban map ki pop jongi ko try. Blay bi jonga. Ko Jisu me khot ya baro. Me kwa ya baro ki men sim ki bakodar kin pai sheme. Shim blay joni ko por ngai ti me try ni shengi ame ablay. Ni dua ngi pan ki kerte meu Jisu hala kertaro de. Amen. Amen. Ublay ban kerkui fi. Baro joni ko por. Namata ko borom jo. Amen.